ngaju ke depan ngaju boleh hynrei lada ka jinggim jong kadang long tang nasla ka jinggeit kan syukela teli. Ka jingngeit khlem ka jingleh ka long ka bayap kam dalaban penia yu blei baim to pelong yang ngau bale im tang ubas ngam baka jinggeit kan neha ka jinggim wat kik sui dru jingngeit hynrei kim pendon burom hynrei ubai tum penida kakang ka jingieit kadei kakam kabaim ha U Jisu ngakwa balong kumau. Ka jingngeit khlem ka jingleh ka long ka bayap kam dalaban penia yu blei baim to pelong yang ngau bale im tang ubas ngap baka jinggeit kan neha ka jinggim. Ka jingkermen kam long tang ha ka kentien ka jingieit kam long tang ha ki pynkynmaw to pynkynlayang ako try pan penia ka jingieit ha ka jingieit